Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka umran yang bernai sports club kalayo ban penkut no ya galumpung yelek kai football ya kabala tip kum ke inter village knockout football tournament arajar arpulai ha kabalawan ban sakhi bat panha perda ya ketika lumpung do ba Eddie G Carbani ubala long kum kongsan ka jingin lang uba Stephen Carbani rang ba snong umran yang bernai harengkat ki waidi ki reurang ba ki bakintum ya uba pateng marsing uba juban swear uba Vicky melim ngam bat kiwai ya kini gelempung la sedang nadu ka arpu sautri ku jelio bat ladon hadu kum basau sautri kikin hon yelek ka ki balawan banyak shimbenta bat napdeng kini artli kikin hon kila poi shaka jinya kon final ki balong hapdeng ka Mau Lingkong Sports Club bersya ya ka Patarim Sports Club haba sakhi ya ka jinya kon final hapdeng kiti ki artli kikin hon kala long ka ba itnat bat ka bayak hat ha ka ba ka kelas step ka Patarim kala yo ban penki nengkong nya ka jar pada ka kelamit pat kata kamin ka bakhaddo ka Mau Lingkong Sports Club kala yo ban penki ya ka jar ka ba ar ka ba kate ga jingya kon kala poi she ka jingya draw hapdeng kiti ki artli ki kon hon kumta la penlong pat da ka tie breaker ha ka ba ka Patarim kala yo ban penki nengkong ya ka jar ha ka ba ka Patarim kala yo ban penki jar kambun bat rasendon ya ka nam ladu ha ka te lumpung bat yo khurru ya ka song pisa ka balai pho hajar tingka haringkat ka trophy bat ka Mau Lingkong Sports Club kum ka kinhon ka baar kala yo ra ya ka song pisa ka ba khatsan hajar tingka haringkat bat ka trophy haba keren hakini ka sngi uba Eddie G Carbani ula keren halor ka jingbam pat don ya ka stadium ka ba paka da ka ba ong haba pek ya ka rukam yele kai jong ki breu ka thain ribhoi khamtam ha ka football la i bakila keu bha henry ka ba sngosi pat kalong batat hado menta kampat don ya kamadan yele kai ka ba biang baru lokin turu i kinong mi khmat baro na ribhoi district bakin penor long ya ka jing ang no jong ki pat ba ka ribhoi ha ka ban penyo ya ka stadium ka ba paka amban syukut tang ha ka jing kolar ha ka por election pada ki wei de kirensan abang ipai ya ka jing yele kai ngilakio ngimla panong mangim ngimkio nakasnong haka district haka state haka national ngilakio haka jing yele kai henry lakata hostnem balaipat kadong kathain ribhoi jongi ngimpat yo ya ka stadium kaba paka kata ngidi banbu jingkeli ngimla ban chui ai men siam sa da ki hostnem hodo ba kamadan ki phlang lalut kata ka stadium bangidi ban yo ngimyo kani kade ke benta ka bangakar pat kumunong chong snong jong kini ki than jong kom sning jong kathain ribhoi hi borok kawe bangin yakit jingmut bangin pasiau yakinong mi khmat jongi bakidei bantre sitom bangin yo no yaka studium kabebet kabebiang na banta ikon samla ki jongi balai ngo ongum ta ba ngimdei ban pet liang ngimdei ban pet tang na banta bangin yo ya kata kejing mentoy jong ki khon samla jongi ngei scam bahakipor election bon sien kandidat kiyo ban penpau yak ta jing trekam jong ki hae kiren san football bangin dawan hakabor ngin penyo ap kita ki ke stadium ngin penyo kita bon ki ki jing kular te kadei pat kani kiren san balai ngo onggum ta baklem dai pe party nai pe NPP nai pe UDP nai pe Kongres bangin ya kentu ya kinong mi khmat ki jongi bakidei ban ai ya ke stadium ka babet kemadan umran ka di kemadan ka ba kam julat chu baklem dei le kai football lat ka wei sakawei kat ni kemadan kti ru nri yele bet nomor balai kim don kita kiba don ke jingkit khle na menta bat penbet penbiang